Katkum ka report jong ka health ministry hapo kari India barok kawai kiukan san biang ka jingpang COVID-19 lane coronavirus hapo laka jong kari. Menin kasngi ka jingpo jong kibreu kibayo biang yaune ujingpang coronavirus ka kiu hadu 1,000 nyospa nyepun rungot. Bad hadu menta kasngi kila kiu biang hadu nyawajar praspa lai pungut kibrang yo thmai biang yaune ujingpang coronavirus. Kanong ba Delhi kala report baga jingkiu jong kane ga jingpang hapo kanong ba kalong hadu khandai spa prapungut kibrang yo thmai lane test positive menin hakasngi baar jong katayo. Tumta ka health department badai pej ya katanat ka koi kia kidang ya khun tange bakanom kiu state katba nang mi kisngi. Kane ka jingpang ka kiu state ba hakine kisngi denamar ka jingrang turkhong jong ka sunbenang kumta ka yolat ban sapriang kloi bha. Kumta nidi banya pikir bha banyada yarade khamtam hakine gipor rang kela ka ayom bat ka sunbenang. Khnang ba kanam manra ye ka jing e bat banyada yalade ha ka jing nang kiu na kawi kasngi sya kawi pa.